hang ni ka por mentang kwa ban kren ni ka we subject ya ka try bo ka donut jonga ba ka ta ka long kan ja ayu ya fi la da fim dan ya ka snam u jisu kan ja ayu ya fi la da fim dan ya ka snam ga jong jisu ka ba ba ke thu ingi ya ka ni ka jingja ha ka ktien ga jong blay ya ka ba open shy ya ka ta ka bor jong ka snam ba ka ktien ga jong blay ha ba ngi puli ni bau try ukren ya ni ka ktien how Moses ada ngi puli ka kitab Exodus ka nong ka bakhat ar kani ka bakhat lai ga ong kata ka snam te kan salong ka dat ia phi ha ki yeng ha ka ba phi dan bar haba ngayo i ya kata ka snam ngan ya palat ia phi bar kata ka jin penyap ka namlong ya ka ban penjat ia phi haba ngala sho yap ya ka ri Egypt ka babal ka ong ka tau try ong kata ka snam kan long ka dat ia phi ha ki yeng ki ba phi dan bar haba ngayo i ya kata ka snam when I see the blood bar haba ngayo i ya kata ka snam ong try ngan ya palat ia phi but ka jin penyap ka namlong ya ka ban penjat ia phi haba nga sho yap ya ka ri Egypt wow ka babal ka ong hang ni mau try da ong ya Moses ta ia kata ka snam ga jong tau lang brot penyap ha kata ka sni ka bakhat sau benai banin kong ta ha kata ka shauka ta ha kata ka kli jin khang namar ha ka ni ka miet ngan wan ban penyap ban sho yap ya kita ki bril ki bam don ya ka snam pleng ladam don ya ka snam kawan ka jing yap mreu try ong kata ka long ka dat yang abad ya phi bar haba phi bo la dai hapi ta ya kata ka snam bar haba la yo i ya kata ka snam kata ka ying ka jong phi kan ya lat when I see the blood haba la yo i ya kata ka snam haki shaukat ba khli ka jing khang ngan ya palat ngan ya no na kata ka ying Henry ya kita ki bam don ya kata ka snam ya kata ka ngan sho yap ha kata ka mit wong try Baka baba ki thu ingi ba Moses ukren du ki kun Israel kani ga lenong ka bakhat ari ka dekhat ba arpulai ong me habau try on saya lemba ya ka ban sho yap ya ki Egypt te haba uyo i ya ka ta snam ha khli jin khang ban ha gi baro ar lian ki shaukat u try ya palat ya ka jin khang ba on sha ya ta nong penjat ban wan ha po gi hin jong phi ya ka ban penjat hallelujah Baka babel ke thu shisha kumta ki kon Israel kila pen ko ngo iladi kila shem yu tau lang brot aga swi ka bakhat saw kila pen yap yu badal ka snam ka chau tau lang brot kila ta khli jin khang ba ki shaukat ki jongki kila apply ya ka ta snam hallelujah ha ka ta jin khang ka jongki bar kumta ken ha ka ta mit utrai u ya ha ka ta ri bar ha bu yu ya ka snam u ya palat na shumla not ban kta ban sho yap ya ka ta ying henry ya ka ta ying ke bamdan ya ka snam ki yap lut baro ki balakanen kong baro ki yap lut ki ai kita ki balakanen kong tang ha ka do ki la yap lut henry kita ki balaka how men sim kita ta kim shim la yap tadeng ta don kam ban yo ya ka jin kha ka ba arsin ya kita ki balaka hai na ka do ki balakanen kong tang ha ka do baro kin yap lut Baka tanga ko abang ngi figa ni kasngi la dala yapi la shuka ta ha ka do bala dam shim la kha arsin yapi kita ki badon ha ka do kim dan ni ka jingka jo ka snam kita ki bidang em ha ka perthai kita ki bidang em klem Jesus Christ kita ki ba em klem ka snam ka jotrai kita ki dei ki ba khanen kong ba kita kin yap no la fidon ni ka snam ka jotrai ka kren ya ka jingka arsin Filadon ni kasnam ke jong try you are born again but she say ma pia kha kasnam ke jong try ka ifi kasnam ke jong try ka tap ifi but ha ka jing penjat maro blame penjat no ini ka perthai bo blame penjat no ye ta ki bre ki bamdan ken ha ke jutang jong kasnam u jisu ong ye ka ta shwa bon de no u ha ta ka mien ha ta ka jing khawai ya ka bo try u shim ya ta khpu ong to ba mi nu khpu u long ka met jonga to ba mi ke ne ben ken ma nga bu shim ru ita ka khuri Wong kani ka long ka jutang ka tmai ka bangete abat pi. Bakani ka jutang daga snam ka jonga. Ka jutang. Wong daga jutang daga snam ka jonga. Na marangan sa penino ini ka snam. Ban long ka jinka ay pi na ka jing bitar ka jong blay. Kani ka snam kan long ka snam jong jing penem ya pi. Ya ka bau blay uda lele yung unom shot yap ya pi. Bakani ka ski ko abnong ya pi. Pala da film dan ka snam ka jong Jisu. Ka jingyap kan wan yafi la phim pat pediang yu Jisu
Lada fi shulong Kristan, klang u Jisu. Lada film shimla kaya ka bamot shisha. Lada film shimla yok ka born again experience. Lada film la ngam shisha ne ban ya mo blay ban trang ka jing kapat. Film dan ya kasnam. Lada khai pi tang ha ka ta ka jing kha ha ka do. Ka jing yap ka tikna ban wan ha ka jing im ka jong fi. Tadi ta hab hi asngo ni ka khubor ka ni ka sngi. Wat nom shim sting. Ya ma khwat jong tra kala ka mamut shisha pediang yu Jisu na do ka donut jong pi ino ini ka perthai ino ai tagi ai ki jong ni ka do ino ai ki bapun so si yu tra ino ai ki bapun thang yu tra pediang kala ka mamut shisha baraw pi don ya ka snam ka jong Jisu kala lat na ka jing ya pila pediang yu tra ka snam ka trikam ka jim ka jong pi ka snam ka jong Jisu ka bawla penjau ar hajar snam menchua Haulum Golgotha. Kata ka snam lada ka dan hapi pila lemda kumta ka jing penjat kelah tikna baik bahkan wan hapi ngai trying ka khui fi ka ni ka ski fidan ka jing ka jo ka snam try on when I see the blood they sure when I see the blood of the lamb when I see the blood of my son lada ngalai ka snam ka jong kun jo nga ka dan hapi kasnam blay kasnam ka jong Jesus Christ kabamdan je khle ba kasnam brio lada filadon ni ka kasnam fidan ha ka jing pelat fidan ha ka jing pen filalat na ka jing penjat ka jong blay filalat na ka du jok filalat na ka jing yap ngena duai ka ni ka por menta ngai tan bless fi ka ni ka sngi how fi snow yani ka kubor ai ba pi pediang yu try fi kala ka mamut lagi jing le pop baro pediang yu Jisu kum nong penem ba how fi pediang yu shisha kasnam ka jong try ka try kam ka jing ka jong fi findan ha ka jing ka jong kasnam ai ba ka jing ka jong fi kan long ka bal apply na do kli do ka chat kan ka snam ha ba kilata na kli jing kang ka mo ka kren ya kan ka shlang mat ka jong fi hagi syaukat barok syaukat kamu kalong renyang ke jong pi barok haba fidan hakasnam pilalat lem da kumta kaap ke jing mai fi ka bakraw ina dwai ni ka pon mata na fim pat pediang yu trai finang ka pop ina dwai putra no ai ka bori fi fin no ya ka ni ka pop putra ni un ai bori fi ma fin job ini ke jing pen shoi ki bawan ha ke jing ka jong fi Wanum donut kumba uparo wanum donut kumba ki Egypt Mereka ai baka donut jong fi kan longa bejem not clear snow ni gaktin pediang si shayu trai baka snam ke jong trai kan trai kam si sha ke jing jong fi fin lat la ke jing penjat na song plat fi bat da si sha ngadon ni kan men sim jong jing so sun ai piru na mala film dan ya ka snam pinjat si sha pediang yu Jisu kan ni ka sngi pediang yu kat baka por kadang don pediang yu ini duai kila on buat adin jonga ni ke jing duai ong trai Jisu na pla bang along nong pop u bakraw na kwa ban kala ka bamut ai bor nga trai bangan kala no na do man tagasngi na pediang ni Jisu kumunong penem jonga but ai baga snam jong me kan tuit na do kli hadu slajat jonga tap yang ada kesnam jom metro Jisu penem yang ada do man tagasngi barang ngai ko try penan kami yang anam tak kaburam jong me agar tengu Jisu amen apila doai ni jing doai praise the Lord kasnam jong try kala try kam ga jing jong fi apila doai ni jing doai kumbang khting jong blai when I see the blood I will pass over you man yat lat na fi ka jing bitar ga jong blai kala yat lat na fi na do man tagasngi na kwa ban doai shu fi ka ni ga por ka man ta try ga per khuni ni khon gi jome ki bla pediang na ga ni ga sni ha ga gurteng ga jong Jesus Christ but try ga snow ya ga e ka ba ki la le ba ka e ki ba ka la krena blai ba ka babal ka ong ga ta la fila anget bo try ula yap adu blai la pni pat e ga sni ka balai
la filanget fila ya diang ya ka hok ha gani kasngi balala fila plan ga shintor ba jisu de try kum ta ke ka jingpen em ka lawan ha gani kasngi fila yo em ke namar fila yo ka hok ga jong blai namar ga fila yo diang ya ka snam ga jong jisu hallelujah ga snam jong try ga to ga jem ga jong fi na do shinrang kli ga to ado slajat jong fi ka long yang jong pi ga i ba ga jing ka ga snam hallelujah oh try ha pe ya fi i ga snam ya lat no na ga ta ga jing penjat fila em na do man ta ga sni ba ga snam jong try ka na ka fi hala ga sni hallelujah fi dan ha ga protection fi da ga jing ka jong ga snam ga jong jisu hallelujah em kan kum kita ki ba long ki shakri ki jong blai na do man ta ga sni fin em na ga jing kman fin em na ga jing swango na mar la apply ya ga snam ga jong try fi la ta ya ga snam ga jong try ga jing ga jong fi ba do man ta ga sni fila lat na ga jing yap na ga jing penjat fila lat ken hallelujah nagatakin ka jing bitar ka jong blay hallelujah duai ka nagar kui fi shakri ka no nagasngi hallelujah na malam dan ka ni kasnam fila yap rai aingo nam ta ni kasnam ka jong try ka batap ya fi hallelujah hagar tengu jisu no pen em duai aingo amen but amen hallelujah try ka kui fi una ngai bor fi aba kasnam jong try kana idon ka gm ka jong fi wanum pai dien no blay rito pai shu man lagasngi I fin kemen fin shakri fin yaro you try hado ka sngi jingwan ka jong try ka kui fi ngin sai shem biang ko bless you bon amen amen